Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalat napang. But like share ya ki video jong ka channel. Kamlong kabadai baki pulit kin subom kadramon yu ubreu hadu bana mensau. Kamdai su kapuar ban susuk subom yu ubreu kumi umrau haki puar ban mensua. Nada ka ying bishar kampat ai hukum. Kamdai ki pulit ban suk takti jubor yu ubreu hadu bana mensau. Oi dada udai ubreu ubaya kun persya ki pulit te. Ki pulit ru ki haban syokhi. Ndrei ubreu ubom parsatar hadu kata. Ki pulit kimdai ban syok pen mensau. Kane ka jing penmi jonga ya kane ka video. Kane ka jing sokhi jonga utrai jong kane ka channel. Ya kato ka jing syak bom usamla haki pulit jong ka sokra police station. Hato ya ka sonam bata ki parlog jong ka. Ki bala penyap yu raja Raghuvanshi. Ki pulit kila bom ne em kuma bom yu uni usamla. Balai ki pardok parsenam jongi ki syak tombor haki breu jong ka jala asam. Naka por sikapor. Hato ki pulit kila lek kumno ya ki karbi ki bawan tombor ki pardok parsenam jongi. Halapanga. Kamlong kabadai ban susuk subom bat sunyon tanging ki kasi. Ndrai ki bar jelapat pimla ban le ee. Nada ki pulit kala le palat. Kan sadon kapuar baki pajbak kin sadukno ka jing sani ki pulit. Bat ka bama kalong balada ki pajbak kim burom syu bat kim sani syu ya ki pulit. Nakaliang jonga nga burom ya ka police department. Ndrai ka jing le palat pat nga haban penrem. Bat da ka jing sokhi kat kum ka artikel 191A. Ngadon ka hok ban penpau ya ka jing sokhi jonga. Halor ka jing saknyon ben ki paradok parasnam jongi. Hapok ki artikel khatsau haduk khat pra jong ka constitution ka ri India. Ki keren syapang ka right to equality. Kabade ka hok ka bamar kaju. Kumta ka kentu ya ka police department. Bakam dai ban le siliang jano yano. Tang namar ba udai ubadok lane uba ruspa. Tang namar ba udai khasi lane udkhar. Tang namar ba kadai ka kenthe lane ushenra. Tang namar ba udai na kano kaniam. Ndrai hapok ka right to equality. Ka state kamla ban le siliang khamat jano yano. Nakaliang jonga nga kentu ya umaduk preston. Ubadai home minister ba udai ban sim action ya ki jingle bakla jong ki pulit kenang baki pajbak kin buram bat sani ya ki pulit bat kenang bakandon ka jing syong suk sung sengan hapuk ka jela jongi